Kirang ba kasnong mauyong Japung kila keno banamar ka jingtu jeng kijabo jaban ba kinyut kinyer na ka slaughterhouse bar ka dairy farm ha mauyong syakawa umshing kabalong katelong umbam jeng kinong shnong katekathan kala pelong yigipat ba nong shnong banut banam. Halor kani mentakasngi ka khandai terik unailur unang wat RTI ba desparsing rani lambat kirang ba jong kasnong kilawan rengkat kisakhi ban peni ba kasnong kala syamjing nama labun benai mentakim yo satyam. Laong ba amtang ko baka jabo, henrei wat kapom kabatan ya ko ru la dei kabarim. Nakata kadaw la pelong ya kinong shnong bandu janman kapor. Habakran cikila patai kubor, urang ba shnong mauyong Japung uba sorbar ay nong piyur. Ulaong ba ka shnong kayaimat ya ka jingkerdu bat haba persyang manwat benia ya kadaw la syem, badai namar ka jingdu kha jong ketika kortan Kasnong kalabu ka jingkerpat syakatanat PHE bakadai ban penthamai no ya ka pom bat kumju ya ka tanat veterinary bakadai ban telakam ban nempentut ya ka jabo ka bami na kite gi karkhana namarkan kata ya ka koi ka khia upai ba nong shnong hangtu ngalai so bakadai gi jabo gi ban poliur lembaga wanra na ki karkhana ka wanlum wanlang hapo katukat ka jaka kaba dan hapo cakap do Henry sifuturik jong u Agos karon ka joint inspection ring jong moyong rim bat moyong Japung ngatrai hang turu lai i video ba lapau ba hang tu lap isai ba ka jingjubo hi kadai ba ka tu cakawa sing kadai napo ka cakaw do namar bangilalam katu ka jaka ba sai sni hang tu ni di kalong chemical bar ka filter ka ba ya itu ka ka ba sai sni nang tu bar fa kitu kinyut kinyer ki dieng ki yap lon tikan ja ayu la da katu ka polus ka wa kan ja ayu la da ki brio ki bam ki di tu ka ni gum minong song song te nim inut su i itu ki ya tu ka bangin ya bam ya di awede bar kanika jong ka PHC kapor nila kinong song la silunyar nakajing du jong ka hindi labun ba shoot hit bay man kasi te ba pli ki baduk ki basuk na ay kinyo pisa bladu ki thu ki bladu ka pom te ka pom ka light pole of sunsnem la dei menunra na ka pom thmai henrei supha ba repair sladu ru hap yu mechanic hawara na bar kitiaru hapthit na bar nangin stil la jong mla ban yo mdan mechanic na stil la jong ru kani ka ai ba ka PHC kamsim khia bat kam khain yangi kisnong bro artali bam badi nak to ko wam sing akan hangnia nakabenta ka moyong rem moyong Japung ru kumju nakar pot ya ka department ka badi ban kmi ba kan simkhiano nang ni sakhman mat ka ronra na ka pom ka thmai khnang ba ka umbi bangi kinong song bro at li snong inyo nakata ka umbam ka ba kumak yuwi kiyo ka ba niyo hadim la du ka pom hadim la de prepare kami sansi kala du ka du pat sibnai lenter hadin sibnai niyo biang sanrusi la du biang kala long kam kai tehnor kani katapat ngakat dakarpat khamtam ya i minister in charge bin sim khialam halor kani manonra no ka pom ko pathamai deishu bandang bu ya kathi ka slaughterhouse sangthia ada patla banle khoi le suba ba kanum tu chu wat tang khindaru ijabo ibami na to slaughterhouse syakathi ko am sing ka jinfai ati jonga po Office of Directorate of Animal Husbandry Veterinary bat apo office jongu chief engineer PHE kani ka ATI kadai halor katika wa umsing po moyong te kumbas pren ma yo phi katika la mi ru ki khubor ha kini ki banai ba de ba ka skotarik ba khubor tulong khubor lai i ro ka jingjobo jing thi wa ha ka ba habagi nong chung chung jo kum yong bau yong rim
kidon hadu nrio du nyu hajar ngut kinu snong bat jing sania jong ki kalong be kawa umsing kalong gum ka oksigen ki de susi kalong ba ka thi kawa menta ka don ha pedeng ge jingma na jing mi jabo na po jaka na po diary ka sanjut tu bat na po jaka oddo te kat kum ka complain mayo la ong ba asusni ganti kay nung moyong na marba sipang commission kamlong sipang kataka la start commission mlaban start na marba kami ke jabo na po ke jaka oddo bat ke jaka sanjut bat halor kani ka jing yo complain nang thi te nak le junga la fai jaka RTI ban tip ya kadaw bali ka long kumta kataka jaka tan na mentaka moyong te halor ka RTI bang la fai hapo vektor hang thi po anaman po an husbandry bat veterinary te ka RTI bangayo menta nang yo tang bujong veterinary ya ka diary ngam pat yo hadu menta te menta nga yo thu ip ba karkom ka RTI report lai thu yang ba ka daw jong jinjabo jong getlong hang thi po moyong ka de na ka daw ba karkom ka RTI report nga thu ip ka de na ka daw ba kidon kapot poliur tu ka gubami na kinala na ki karkhana kat kum report ne na karkhana bat na ki we bede ka pelong bantu ha kani ka abertor mu ka de kelong ka treatment plan ka ba kancheu i jabo hadin baka kan no ha kini ka reservoir kani ka jaka pelang ka pelong ya kani ban overflow sistem la overflow ketu ka jabo kami syawa ka poisa ki tolong kata ka de jubab ka banga yo nang thi na